MP ketura ubadai ru unoi lam ke kongres saleng sangma kynthoh ye kilai ngut ki MLA ke kongres ki balaphet no sya ke NPP da ka ba ajumut ba kilak banyo ye shu tangki manong rim nak benta ki kampan roy ki balakular haba keren menta ka sngi saleng sangma pau ye ke jingseu atatin halor ke jingkmil enti jongki MLA ye ki kampan roy ha ki konstituensi jongki da ka ba kedeu ba ke NPP kalapli menshwa ye ki project ba per shwa ki election arjar atulai kum ki blocks bat ki school ki babon kine ki dang sa klem trikam pau ye ki khep ha ka ba ki block penroi snong bat nong kendong ki don tang ha ki kerteng klem ki office ki batrikam bat ki school ki pomshem la trikam setia saleng keno ba ke sarkar ke bamanta ka pelik jingmut ha ke jing pen idur ban ye ki ba wan ra ye ki jingmi ki bala ban yo i saleng paru ba ke kongres kan omshem jing na ke jing phet no jong ki tai ki lai ngut ki MLA hanrei ha ke jaka kata kan sami kham khlan da ki nang lam ba thamai hadu usnam arhajar arphra laban kedeu hang ni ba ki ne ki lai ngut ki MLA ke kongres ki bala phet sya ke NPP ki kan thup yaw Dr Celestine Longdo na umsning constituency uba Charles Mangar na Mahoti constituency bat uba Gabriel Waklang na Nongstone constituency